ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kinohikai School SSA kemudian hapo Kshatri Chong All Meghalaya SSA School Teachers Association haka atrik naitung ajar posau ki abda ki kinta banyo ikendu yung menteri ubekmi ikatan puli puthi ke sarkar jilla urakam isangma ban pinsngo haka bede bagi jindawa ban kintiu no yago tulop jong kinohikai School SSA ke klempen kiu shu mentala prasnem kinti President Jong Association ba Peter Ternyang haka jingkaran mekila pathai ku board lagi tho bo menteri ula shashko ri jingdawa jong gaseng ber ula kular bo insara hakmat ga kenhon menteri na bentaban yathirita shoban shimi ganu karai haka juga por ba el marnga ule tho ba association klapin sngoru hau menteri haka bede bat ke hukum jong Supreme Court na benta kinohikai ki ba pass ke examen diploma in elementary education lapin long hagisnam bladam the National Institute of Open Schooling te haka di janmen ngilai kendo I education minister na ka benta badekran khamtam e ka jingwan jongi kalong haka bede bat ka enhancement jong kinohikai kaba ngimshim layo shu yak increment lani ka jingpen kiu tulop na do usnem 8,000 khan reo ka jingpen kiu tulop ka khadu e na ka benta jongi kinohikai SSA ka de hau 8,000 khan reo ti ho ad hakin kisnam ki bala lejbar khoj lengba ki sarkar ki paper na do 8,000 ka pra ngelayo e ka jingpen kiu na ka katsan sheka lai hajar nang ta ho 8,000 shipho ngelayo ya ka jingpen kiu na ka lai hajar shekan reo jar hau 8,000 kat lai ngiyo ya kecepatan kieu lanik enhancement nakan reo hajar syaka kendai hajar arspa kendai hajar kendai spa but kadu e ngilayo ya ke enhancement house nem 8,000 kat reo naka kendai hajar arspa kendai hajar kendai spa syaka kat kendai hajar sau phu sau but syaka arpo hajar sau spa kendai pulai tingkah ti habangi anu jor ya kapur nadu 8,000 kat ngieu haduk kan dikasngi lane haduk ki dikasngi ki pamenta kedor kamur jong kimar kimata kala kiu marchiteng ti kala sim jenge yang ikini kai ban pendap ya ki yang kasam bat ike jinon kambar khoi da kapur se kapur gilawan kenang hang ni ban ya kedo ya I education minister ban kerpari di ba lakum no hadian prasnam prasnam kenti ka jing bamio shu ka jongi ban penkiu ya kutulop dan ka jing penkiu tulop na kaleng kamen gila kerpari ba lakum no in persang banirab yangi pat penkiu ngipan ya kecipun kiu ke ba 6% ti hadian mangilayo banekran bat education minister ho ina kaleng jong la kular hakmat jongi ban pej la di banra ya kani kamat ka jing dawa ka jongi nambar mairu ong ba kala ada sisya ka padon kam kat kum ka jing ya jo kapur ong insara syaka kabinet banekran halor kani ka jing kerpat ka jongi tingi kerman ba da ka jing simkhia jong education minister ngila ban poi syaka ta ka jing syaka ta ka jing la ka jong ka sarkar bani arab lem yangi hakum kani kapur ti sajisin ngi kerpat jure ka sarkar Meghalaya bahkan perkat lem na ka penta ka jungi kinohikai SSA ki bala mat ek jing e ki ba fair na kapur na kasngi I presiden jong ka asion jungi mene habang yekren badu education ministry sarakam sangma ngile kren sibun gi ge bede bat ka enhancement ge jungi te kom bala ong ila yo sngo kum tu te menta ngi phai sakwe pat kamat habang ila yo ya ka we ko order jong Supreme Court ka bede bat ngi kinohikai kata ka de ko order ka bami aka arhu pratrik belai ba khadwe arjar ar pulai ka bala penbi da Supreme Court ka bala ong ba ya gitu kinohikai ki bala pendep ya ka to training khat pra benai jong ka na US bat gitu ki bala dep ya to DLED jong khat pra benai jong na US bat gitu ki bala pass ya ki MTET kimlong eligible ban yele ya ki exam bala khot da ka state government kata garai bat ngi sngosi ban penpahune ba ka state government ru haka khandai trik Januari arjar fusau kalai kan de order man lagi district jong state ke jungi ba ki ong ba
wat igini ginu hikai kibala recruit ni kibala rung kibayale ya kan ka NIOS ba kimla bat kin sasha penduk no ting so bon pen pau jing susi ban so bon ong ba lada kalong kumta sim ba kan de rai ka bala ada Supreme Court ba kede bonlong nang ni syakmat kamde ban kta ikibala adep kemarkan kta ya sibun kinu hikai gijungi kibala yo kami yo jam kibadang yale ya kane lani kiban sedang yale ya kane ke exam jong ke government ke bala khot ha ki interview bo per namar balai bun na pedeng jungi kinu hikai rung ida kerpat jur bun ki bala pas ya ke DLED exam ya kan iOS bat bun ru ki bala pas ya ka TET exam ba la khot daga state government jungi tingi da kermen bat ngi da khot ki ba yakini ki bala pas sebah ailat haduk baginda yo kamlut ha ka state government ke jungi henre wat ong ba menta nang ne syakmat babarok ngimla suban le kata kalong ba labakla ngira kermen yang sorkar balada sim yi kita sim nang ne syakmat wadum sim ni kini ki bala pas swat ha ju ko poru ngi kerpat ya kene ke jingi kren ha ke bede bat kini ki bapas ya kan iOS bat ya kene ka DLED ya kene ka TET exam bala kumno na kaling jungi kerpat chief minister jungi ban sim khela mi kata mar ka de garai ka jungu ka di mu bapet syakmat pada kaling jungi ru ngilaya mening nang kren barbali bad education minister bad loong ingi ban wan bu no da ka jingtho khnang ba nginyo ban ya kren hakikam jungki ka bede bat ka kabinet la ne ka bede bat kene ka sarkar ka bamenta tesian na kaling jungi la penbet ba ha next week in wan bu ya kene ka jingtho ha ka bede bat kata ka jing bomsha su na ka sarkar ban yele ya ka exam ka bede bat ka government ka ba khot ikini ki ba pass ya ka NIS khat phrabnai bat ki ba pass ya ka TET exam